Ka lehniam Durga Puja jong ki riewngeit Hindu kaba ju long man la u snem ha nongbah Jowai ka la poi noh sha kaba kut mynta ka sngi ka 24 tarik u bnai ba 10, 2023, ha kaba ka jinglehniam ka la long kaba ïaid beit ïaid ryntih, ba la shim bynta da ki nongïalam ka Puja Committee, ki riewngeit Hindu, kynthup naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad ki hep ki barit. Ha kane ka sngi khatduh la leit rah ban pynngam um ïa ka Blei Durga ba la shna kyrpang ha ki bynta ka wah Myntdu Syntu Ksiar, ha ryngkat ka risa bad ka nguh ka dem Blei. Hadien ba la dep pynngam um ïa ka Blei, la teh ïa ka da u tyllai khnang ba lashai yn leit pynkhuid ïa ka, ha ka jingïadei ban pynneh pynsah ïa ka jingkhuid jingsuba jong ki um ki wah. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi naduh ki officer na ka tnat pulit bad na ki bor pynïaid district ha ryngkat ki paid riewngeit Hindu. Ïa kane kajuh ka lehniam hapoh West Jaintia la pynkut kumjuh ha Nartiang, kaba dei ka lehniam Durga Puja ki Pnar, ha Dawki bad ha Muktapur.